Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Nartiang Circle bad ka JPWO mynta ka step ka 18 tarik u August ka la beh ïa 18 ngut ki dkhar kiba shong ba sah ha ka area jong ka shnong Mudop, kiba trei jong ka Dhar Company, ki bym biang ïa ki kot ki sla kum ki labour license, work permit, ter ter. Katkum ka jingtip jong ka seng, kine ki dkhar ba ïoh ïa ka permit ba trei ha East Khasi Hills, kane dei na ka construction of Mawlyndep Road. Ki pynrem jur ïa ka Dhar Company ïa kane ka rukom leh ka company ka pynduh nong ïa ka revenue jong ka District Council. Sa kawei ruh, ka ktah ïa ka kamai kajih jong ngi ki Khasi Pnar da kaba ai trei ïa ki bar jylla. Pynkut ka kyrwoh na u President jong ka seng, DS Symblai, President HNYF Nartiang Circle, R Nongtdu, President JPWO. नहीं, आपका गांव कहाँ है? धुबरी डिस्ट्रिक्ट। कहाँ है? आसाम। आपका कागज है या नहीं है? है? दिखाओ। एपिक है, लेकिन इधर का कागज नहीं है। कागज माने licence. Trading licence. वो आधार कार्ड, ये एपिक, वो अलग है, डॉक्यूमेंट है। आपका कागज, लाइसेंस का, वर्क परमिट या लेबर लाइसेंस आपका पास है या नहीं है? नहीं। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का? नहीं। तो आप बिना कागज क्यों आएगा यहाँ में? क्यों आएगा? आज के बाद बिना कागज नहीं आएगा। तो जब आएगा, क्या करेगा? आज का बाद में जब आएगा, क्या करेगा बिना कागज? चला जाएगा, और क्या करेगा? अब जैसे मर्जी से ऐसे करेगा। करना है तो करो। तो किसका गलती है? मेरा गलती ना, आपका गलती ना? आपका गलती ना? तो 15 बार में उठो बैठो, 15 बार में करो। आप गिनती करो, 15 बार में बोलो। हाँ, एक साथ में, एक साथ में। 15 बार में एक साथ में बोलो। एक, दुई, साथ में ना, अबा क्यों? आप बोलो। और फिर, एक। एक, दुई, तीन, লাহে লাহে, চাৰ, লাহে লাহে। পাঁচ, ইমান জলদি। ছয়, সাত, আঠ, ন, 10, 11, 12, 13, 14, 15।